Ban penbor ya ke sorkar jela ban penduk no ya ke personal interview ke khun new terap National Awakening Movement ke khnam mentas ngi ke lapelong ya ke jingshong kelan mengor Hamadan Malki. Apa keren kelak pathai khubor na keliang working president jong ke khnam ubat Thomas Pesa ulo ong bukum ke sing ke ne ya la ke jong ke kamram. Ban pensngau sya ke sorkar lada ke sorkar ke sngap ne kam sngap ke syong ke sorkar ulo ong ru balada ke sorkar ke dei ke badon skor kan yo sngau hi ya ke jing dawa jongki namar kalong ke jing pen mentoy babon ya ke samlawat kan. Dia nak senam dia angkat dia. Ni nanti dia nak. Ama. Pila dah kas iyo sarkar kemudian skor te kan poi. Hendai dari iyo beraka sarkar bomdom skor te kala ban poi. Te nakali ang jongi pi kai ke baka sarkar kale kadai kam ko jonga. Kai ka kam ko bangi di ban le kadai ka kam ko jongi ngin pendap hok kam ko jongi kumbang ilaya sistem sistem mon nyai pin sawa ya ikran ya kan ka jing dawa ka jongi kaban pen mentoy amri tang yangi pen mentoy ya ki babon ba ban wara ka jing tukam ka bkhoi ka suba ki badai hok ban yo ya kam kin yo krang banang ni sekhmat la hadin ba pendu personal interview di sama jongi kin senang minat no ya ka pi kan ki ku literacy rate kin du ka jing sne no ki imlang salang udrok sun sudang runa barkiwe wi kam sni ka imlang salang kindu ti shibun jing bhagin wan lada ni penduk no ya kan ke personal interview ke sarkar ke ikba ka kan rai kari ke kam ga jongka nimla bentuklar na mangi nginde ke sarkar hendrai mangi bara kum ki ba idon ne ka hok ban pensniu ya kata ka jing kwa ka jing khang ga jongi na ka benta ka jing bha jong u bobon balang kumna ka lenga jongi ngila ai la kren ka pos ka por halor kono kono rem mentapin kot personal interview ya ka kam swiba tosbu menta ka sarkar ka kot application menta kam typist haba ka typing exam la dem ki wiki exam hilale te saka ide pada fin clear ka personal interview takadau kumbalale ha daga sarkar India bar kumbalale da ki wiki sarkar are politely state government hari India kirale ni kwa baka sarkar jongi ru kon simi ka senjam baka jing pamla la ni ka jing pam sa skor jong state government ka jongi ban penurlong ni ka pen pau tang ka wai baka de ka sarkar hi ka bakwa ban thung tang ye ki breu jong sarkar kam dan lim ti shu ko moi ni kwa ru bakini ki emeli ki jongi ki riu men riu mong yong ki bakren ni kata ka jing ba ka jing kho ju suba ngin pe ya ka ni ka session ka banwan kindon sinturna kinum don bat lagi kan ngin kwa bakin kerentang ban pendap rukam kadai ban wara da ka resolution apa ka dor ba thawan da ka resolution sundan ba kan mi kawai karai na pok assembly ban penduk no ya kan ka personal interview da ka kan ka jing angru ka jongi nakali nga jongi nang ni chakmat nginum sange ngin nang ya ngila ban bu sugi rally ngila ban bu sugi program hede kan ka sur kanum ja tak haduk ke sini bak ke urlang lada hapan pertama wiru nginyai pertaya kan ka jing dawa ka jongi bat nginum sange haduk baka por kanwan ba nginla ban penduk no ya kan ka personal interview ka ba ai men sim ya ka thungkam tu daki breu ki bodon ka bo